I Trai, shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan pyntip sha phi baroh kiba ju sngewtynnat ban pyndonkam ïa ki dawai ki jong ngi. Te ai nguh ïa U Blei, U Blei u la ai ngi sa kawei pat ka dawai kaba ïadei na ka bynta ban pynjah ïa ka jingsma shyntur bad ban pynjah ïa ka jingmih snam ki bniat. Don em ba shait mih snam ki bniat, te shisien ba la mih snam ki bniat te ka mut la sma beit namar ka snam te ka shait pynsma em. Te kane ka dawai kaba ngi pynmih ka ïarap ïa kata. Te da dei pat ba don kito kiba la thliew ki bniat ruh ka long ka kynjut te ka pang kumto. Te phi lah ban shim da itu i sboh dawai thep hangto. Phi lah ban buh tang 10 minit ei ei ruh. Te sa khlei noh pat, sa phler noh pat ka shyntur ka jong phi te ka ïarap. Te ki don kine ruh kiba ong ïa nga ba kong, katu ka dawai lasam phi ai ne em. Te pyrshang ban pyndonkam da kane ka dawai. Te ngam tip ka ïarap ne em. Te namar ba da phi pyndonkam ïa kane ka dawai ne em ki bniat ki skhem te. Te lehse da ïoh lasam ruh lehse ka lah ban ïarap. Te lada kam ïarap ruh ka ai jingïarap pat na bynta kiwei kiwei ki bynta. Te pyrshang ban tah da kane. Te phin sa sngewthuh ka ïadei ne em. Te kumno ban pyndonkam ïa kane. Te ka mut shim kumto shi pawa shamoit ei ei. Shim ha i. Shim kumto kan te phi sa shim kumto. Sa shoot kumto kan shoot kumto kumto. Shoot ha kumto kumto. Shoot bha sha shi kyndong ruh. Shoot bha shane shapoh kumto. Te shane pat shim beit itu i dawai. Kumto kumto ne em. Te ka mut ha ka por mynstep da la dep shoot bniat. Ïeh 3 minit kumto, ym dei ïeh, kyrshoot 3 minit. Pyndei bha kito kiba shi kyndong ki shrot baroh khoit, shane baroh khoit, shapoh baroh khoit. Te sa phler noh pat da ka um hadien 3 minit. Te wat nym nguid re katu ka um. Te lada phi kum nguid pat kam don jingktah ei ei ruh em. Te mynmiet shuwa ban thiah pat ym donkam re ban shoot bniat, da la dep bam ja la mut ban thiah. Te sa kyrshoot biang 3 minit kumjuh hi sa leh. Te ka mut phi sa kynruh noh ka shyntur ka jong phi. Te ka mut tang ha ka sien kaba nyngkong hi phi sngewthuh ba ka ïarap. Da phi la leh man ka sngi te ka shyntur jong phi kan ym sma shuh re. Bad phin sngewthuh ba ki bniat jong phi ki sdang ban skhem. Te ai ka burom sha U Blei na bynta kane ka dawai namar balei. Bun bha ki briew ki mad jingeh bym ju bam kwai. Te ka pynlong ban sma shyntur kan. Te lyngba kane ka dawai pat phi la ïoh ïa ka jingkyrkhu ban ym sma shyntur shuh re namar da sma shyntur te jynjar em. Te ngi ai bun jait ki dawai, ngi ai ki shampoo, te u shñiuh jong nga mynta ba nga dep sleh khlieh. Te u shñiuh u bha, te ngi ai ka umphniang pynjah ñiuh-lieh, ngi ai ki umphniang pynmih shñiuh, kine ki powder pynsangeh jinghap, ki dawai pangmat te phi hap pan don ar jait, kawei ka dawai ktha, kawei ka dawai pangmat. Te tu ka snat phi donkam ban pynshim lada phi tah umphniang ñiuh-lieh, lane lada phi tah ka umphniang pynmih shñiuh. Te ka sabon sait khmat ruh kaba best. Te ka dawai bun hi ki dawai teng teng nga klet ruh bym batai ki dawai piles. Te ka sabon sleh khlieh. Te kane ka sabon sait khmat ruh ka best, mynta nga khlem pat tah ei ei re. Nga dep sum nga khlem pat tah re kaei kaei ruh. Te ka ïarap. Te ai ka burom sha U Blei. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.